ngai khoble phi bar iwe pwe naru ki samla ki hep ki beret long ki mi ki long pa bat bar ki pelok ki parajor ha gare por ha gatem trajis question of penem jonge te ngai khoble phi na ma philong ki bri ko dor ki jong blai ha gare por ngan puli ka tugat ne dak tin ni jong blai kwe thu hadu kat no ga jing ko dor ga jong phi ha ga jim ga jong phi ko dor kata kata te nama kata ngis khem ba ga jim jo phi kan long ka ko dor khma jo blai ro te ngan puli ha ne po na ki kitab jong u isaya lenong ka sa phulai ka ong kum ne ek tin jong blai ka dukhor ka basau isaya sa phulai dukhor basau haba melo ba ko dor khmat junga bat badan buram bat nga ij yeme te kini ki tin jo blai ki ba phios ngau kalane phi puli daladi Asia sa phulai de khor ka sao ka ong ba melo ba kor dor ka ba mot ba philong iwe ba ba jo philong kor dor ha khmat jong blai te nam kata IT la ka jo ga jing em ko kor dor ka jong phi wat pencil wa yela ka jo ga jing em ha gar par thai ha kam jo par thai henry pen kin tang no la ka jo ga jing em sau tra jesu christ trai kloi ban der ka ba phi kloi ban isnei ka jem jong phi kloi ban map yagi pop jong phi nama philong ba ko dor khmat jo blai ulwan khnang na benang se par thai deu na ka ban ta jong phi ha ka bola yap lo din phna na ga da jong phi te na ga da dau phia ba su thu adu kat no philong ba ko dor ha lo trai jesu christ one na benang se par thai ban yap halo din phna tam na ga ban jong phi hi te la phi pli la ka donot phi diam trai jesu christ ka jem jo phi phinong ki khun ki jo blai bat phin nam jot no hande phin yo e ga jing em bom jikot ha ga jem jo phi namakata kan tu phi barolang wa pen jot e ga jing em jo phi henry phai so blai u kloi ben isnei ye ga jing em ga jong phi te u blai kar khu ya kan e khubor sikin tin ha kan e ga por te nang e kendo sho na ga si na ga por bat ne por penang jing dua na jong phi to ye dolam ko trai jesu e jongwan khmat jeme ha ke ne por blai ne begin ki henmen ki para ki jonga shinda begin thai ko trai jesu be ko I ye ke video ke sneu video trai ha ke me I ye ki kana gata ko trai jesu be mem solomoni ka no ko men sim kan jotna le ne trai henrei lakin yo e jing em bam jikot trai kin yo ya ke jing kala ke mo be trai jesu be khoda nama kata trai ne ke por ngawan khmat jeme ko pa ya ke men snei trai ya kini kiwa yo I ke ne video ko trai ha ne sni kerkhu ki kerkhu hakikam ki jam ki jing trai jing ta jong ki ba pen khia ro ki jing pang som jong ki trai be e jonga don ki jing pang so pen khia ki don jing pang be khle pen khia ki don ki pang singkai pen khia ki don jing pang kijat pen khia ki trai bar kano no ko benta ba ki pang ki ablai sai daga snam jo ko trai sai khoj pen khia trai kumra tho daga jingam snam trai jisul pen khia ini kan long ro ki ablai trai ai bikin pedian ye je pen khia jeme ko pa ngai me ko trai ne ko por blai ker khu ki we or trai ba hadu begin sham sha ke jing pen em ke jeme ko trai ka brom sha ke tu jesus christ doai amen